Pahagani Sngi nga Ktien U Blei. Banga kwa ban ay gani ka jingkran shapi. Kabanganget kan long ka jingkyrkhu ka bakraw. Iya ka jingim ka jopi lada pisha squar gani ka jingikai. Daga jingit kli daga Jingduwai ba daga jingangnot. Nga kwa ban wanra gani ka jingkran. Kabangala ban ong kumne gani ka par kadai ka subject kabala ino kabala yat kabala kinja hagi katungan itiligi snem hagi ni riga jingi but kapeningo yang kapen perkhat ru balai kinongkren balai ki jingi seng ki balang ki jing shakri balai ki yat nagani ka subject kabangidan manikren. But ke subject ka bang akwa banwanra biang mentagi Sngi ang ni kadai. Ngakwa ngan kren syapang uni ubalang uway na kilay person haga Trinity. Uta uday Mynsiem Bakhuid Blei. Ngakwa bangan yay wanra yakajing hikay. Kabayaday ba Mynsiem Bakhuid nagapor shagapor. Naman ngayo hagajing shakri Jingiasyllok Blei. Ngaju snap, ngaju pelet jingmut, ngaju sngawi jingkren na keleng. Ngikren shibon jingikai waypat jingikai. Henry ngim ju khamkren shapang Mynsiem Bakhuid Blei. Berkata ka pelong nga bangan yo bakat manang mi Sngi ya. Kat baga por jong ka jingwan ka jong Jesus Christ kalanang jan. Ngayo balayay lat la ben daga balang. La nyo ben tendan nagi nongyalam balang. Ya ka jing tray ka ba khmatam ka jong Mynsiem Bakhuid. Bagi beliau kimtre syu ia kaban hikai ban kren. Ban namar bam shimla hikai ban bam shimla kren. Mynsiem Bakhuid uklalong nongway hagani pertei. Uklalong nongway haki balang lagi jing shakri Blei. Uklalong nongway hakakam ko jong Blei. Berkata kadai ke problem ke jing ke bakraw ya ke jing shakri Blei agini ki Sngi ke bakhado. Ngakwa ngan kren ni kani mentagi Sngi. Daga banga ay kerteng ini ke jing kren Balei ngi Kiar. Na Mynsiem Bakhuid Blei. Kata kadai ke jing kren ke banga wanra khnang ni. Balei ngi Kiar no na ke jing tray ke Mynsiem Bakhuid. Nisngot nat ban kren syapang ke jing peniat balang. Nisngot nat ban kren syapang ke jinget. Nisngot nat ban kren syapang ke waypat ke subjek. Hari ngim kwa setia ban kren syapang Mynsiem Bakhuid Blei. Ngayo balada ngim kren syapang Mynsiem Bakhuid. Ngayo balada ngim hikaya ke beliau syapang Mynsiem Bakhuid Blei. Kawai ka jingyo kadai baki brio kin pai. Haga Jaka ka bakinum tip eiru syapang Mynsiem Bakhuid. Kanum dan syu tu ka jing trang ka jing angnot ya kaban wat yo Mynsiem Bakhuid. Bat ki brio kin sami ki Shillong bet tangkum toi. Bat ki bam donbor ki bam dan jing shai ki bam dan ka jing junkie habagi shakri Blei. Nakataka daw nga kwa ngan pinifi Balei. Ngabo ni ka Ktien Balei. Balei bangim yo ka jing tray ka jong Mynsiem. Hagari ka jingi, hagi brio jingi. Hagi balang ka jing shakri Blei. Ngakwa ngan pini yo Mynsiem Bakhuid Blei. Ulong haganung rukom. Fi pindapet ba ia karukom long jong Mynsiem Bakhuid. U Blei pa
U Blei khon ba U Blei Mynsiem khoi. Kita laga jong ke jinglang. Laga jong ke rukom trei. But nganum kren sepang U Blei kpa nganum kren sepang U Blei khon. Ngan kren sepang U Blei Mynsiem khoi. Kawai kamat kabangakwa ngan wanra mentay Sngi kadai. Mynsiem khoi uday ubadan buram. Katagadai kabangakwa ngan wanra yaga jinglong kabadan how Mynsiem khoi U Blei. Ba Mynsiem khoi U Blei uday uway nagi person po ka Trinity ubadan buram. Ubaka jinglong jang kadai kabadan buram hadu kata. Naman ngayo ya kawai ka jinglong kabadan buram kabadan how Mynsiem khoi. Kata kadai ba Mynsiem khoi penbor yano. Penbor yano. Fika jinglong badan buram jang Mynsiem khoi. Kadai ba udan ni ke jinglong ka baningkong. Kata kadai le dakabor. Knyat ye gebreo fos ye gebreo. Takadaw di pipuli aga gospel ka jong Yanis. Kalanang ka bakhat nrio. Nagadakhat ka banyaw tertela na pinpuli. Finyo agani galanang bau Jisu habau kren sepang Mynsiem khoi wang ka ngayatro yapi yaga bashisha kamentoy yanga yapi banga ngalet no namala ngam let no utaw nong pentingan unumwa na pinrela ngalet no ngan pa ya hapi singap mo wang no ondawan mau kynduh yaga pertai sepang ka pop sepang ka hok sepang ka jingbisharde fi Mynsiem khoi uday badan buram nda ba Mynsiem U Blei wan sing ni ka pertai tani ka breu da ka bar bakin Shillong U Blei nyat da ka bar ka breu bakin Paham U Blei ka kam ko jong ugaday uwan ban kynduh ka breu ban kta ban kren ban pasyaw ban kynduh ige breo ige pop usupen kynduh nyat dakabor penbor yanino uday badan buram ngan pinifik nang mapinup sngoto baki breo balai kiyat lat lani kiyat kiar na Mynsiem khoi namarkim sngoto ige jinglong ko jong Mynsiem khoi Mynsiem khoi penbor uday badan buram kabaar Mynsiem khoi wan lani le aga jingim jo breo lada ki breo kimdan kajing trang bat kajing sliang ga bashisha yo Mynsiem khoi takadao pinyo bat nda Shillong U Blei kidan ki breo ga bashisha kumto Shulet jingseng, shuan jingseng, shusngap Ktien U Blei, unong kren ru jo, unong sngap ru jo. Nang tadeng shialet jingseng, kamdan sho kato ka pami, akato ka jingseng, kamdan jingkala, kamdan enamalada, kamdan ka jingtrei jo Mynsiem khoi, kamdan ru ka Shillong tangga jingle, rukom le, niam le, brio. Balei, namar Mynsiem khoi, kumanga ang ifiw de badan buram. Trei da kabor kabaar wan na ga Jaka kabakibreo kimdan ka jingtrang bat ka jingsliang takadaw Jisu na wan sing ni ka pertai da pipuli na Yanis kalanang ka banyaw singap ngan puli na kalanang ka banyaw nagadakhat ka balay punyaw Jisu yang aga jingkaway niyam to ka jinglat
Ka Bible ko ang sngi ka bakhatdo kay ka sngi ka bakraw jang ka jing kawai niam u Jisu la yang ba la perta udang lada uno noro usngal sliang to ai ba unwan nga ba undiru jaru banget hanga ku malaong ke jing tho ki wa em kini to no naga do no jo ya ka ni ula kren jepang Mynsiem yau ba kita ki banget kin sepriang namar 4 chimla ayo Mynsiem khoi naba 4 chimla penan buram yau Yo Jisu. Fi u Jisu ang ini pa udang dan ang ini pertai. Uyang man perta ke sor ke bejam. Fim ju kham yo ibo Jisu un perta. Fim ju kham yo ibo Jisu un pertajam. Hendrai hagani geliang u Jisu dah pertajam. Ke Bible kong ula perta. O pertaya ke uang kemne ladau nunoro usnyo sliang but ai baunwan sanga badun diru jaru banget anga kumbala onga gijingto kiwa umba im kini toy no nakadono jangu ukren Jepang Mynsiem khoi kawai nagijinglong temrai gijong Mynsiem khoi kedai ba unumwan unum pendap ya Gabriel ladakim dan nagijing terang bagajing sliang kabashisha Mynsiem khoi udai ubadan buram Fitip ka Balai nagajinglang badan buram jangu kadai ba Mynsiem khoi U Blei umla banwan hau brio lan hagajing shakri lada ki brio kim tre ban ito yu lada ki brio ki kintat lada ki le kumbam yo I lada ki nyat sharot nagajing iseng pinapuri kata pinap nagi kam jagi apostol nakalanang ka bakhat kandai finio I hagani ka Ktien U Blei sngap ngan pini fi kandiat agani ka par kanang ba finio jingshai kalanang ka bakhat kandai kaong igani ka Ktien kala jamin ba wapala sudah na korin ba Paul na ula lyngba iti kiphangi ba siyaneng ulawan siya Ephesus ula siyami ki Balang sanran bat ula kliki pinapudyang ni em Mynsiem khoi menbangi langit bat kila yithog yung em ngim simla yo snowru wat laladan ni em Mynsiem khoi fikini ki banget ki badan naga yeng mani lani naga Balang kutong Yanis nang penbaptis Nagi one job sa Paul ukli pila piyang ni em yung Mynsiem khoi menba pilangat kejubab jong ini Gabriel kadai kejingkli yang imenta bagi ang em ngim juyo snauru lada ladan ni em utaw Mynsiem khoi nga perkhat kumnuki yo jingpen kynduh habakilet siya jingpen baptis ng Yohanes fi hadu mentag sngi sibon ba wat ki Kristan ki balet jingiasyllok ki bakam melodi bagi day ki khat Balang sibon ba ki bakam melodi bagi day ki Nongluum ki babat ki kerdan ki beper ki bam jus ngau tro ei ke jing trai ke jong Mynsiem khoi vi ke jing ang ni galang balada pemito lada pemju yo jingikai lada khamdan ke jingbo yo Mynsiem khoi akhmat haga jingiseng udai badan buram unom waniru unom trai hiru fi ngayo iba gani gada yung problem kabajawat mentaru Sibon Gabriel gibalet jingiasyllok kum gani gisanran kijong Yohanes kibam tip ay siyapang Mynsiem khoi
Ri-Bhoi Blei un kyrkhu film bang ni ke jingkren. Bang ni ke bang kren men ta ke Sngi kedai. Nga ai kerteng Balei ni ya Kiar no Mynsiem Bakhuid. Balada fiat Kiar finio i Mynsiem Bakhuid Blei unum yo ban tray. Fitibam la daw Mynsiem Bakhuid unum tray. Manu ban tray. Mudur kejing temu ke bakong santam ke jong Jisu. Bawang ke senran kamentoy yang bangangan let no. Nama ladanga ngam let no uta unong pentingan unumuan. Bat ladanga ngalet no ngan pa yo u api. Undawan ma u unle iki baro aga jingadai bat kejing syakir Blei. Mudur mentangi Kiar. Nau tahu bau Jisu la letno bat ula payu hagi Sngi Pentecost. Bat bau Mynsiem Bakhuid ula hiar cakni ke pertai haga bor ba ke jango. Haga ba ke Balang ke beningkong kedana preng ke jing syak pensitom ben ke bejur. Hendrai ke ni ke Balang ke klemiat da ke bor jeng ke jing start jeng ke apostol kala yat da ke jing alam da ke bor ke jong Mynsiem Bakhuid bat kala roy. Balang ke beningkong kedana preng ke problem. Kami ke jing aga kamu Blei. Kami ke jing pat ye pra. Kami ke jing per jingmat. Kami ke jing peniap ye kinong ilam. Kami ke jing be snong be tau ye ki banget. How Jesus Christ. Hendai kita baro ki klemla ban penhiar ye ke jing trai kamu Blei ye ke tu kepor. Namar ke Balang ke beningkong. Kedai ke bala penkha daw Mynsiem Bakhuid. Kabayat daw Mynsiem Bakhuid. Kabashanyalut daw Mynsiem Bakhuid. Kaklemyat Kiar daw Mynsiem Bakhuid. Ri-Bhoi ni ke por ba pinchai. Ngakrani ke ni de ke jingkyrkhu. Bau Mynsiem Bakhuid uday ba donbor. Unumuan de ke bor apa ke jingseng. Unum treban trailer da pim sliang pim terang. Unum tre ia kabanuan pa jing seng ban le ye. Ladang ile kumami toyo. Fitip namar bau de badan buram. Unum le ye la da pim ngai yo. Kataga de ka sniu tam magini Sngi. Balada pim nget cho ika jing trai ke jong Mynsiem Bakhuid. Trai ruben trai. Ebe to. Ndami ke problem pa Balang ke prabe ke patbet. Ndakami ke pa ke jing syakir Blei. Kanum dan ke ru balaban salt bigata. Namar lada pim nget. Mynsiem jo Blei de badan buram. Trai ban le ye. Dan kaman nget. Men bagi jiu ki kintat. Yo poa ber yo Barnabas. Abagi let benyalap shiki. O polo ang naman finyaw ila di ki pampit ika jing penim. Kintat ika jing try ki jong Mynsiem Bakhuid. Hakimi ingin kinria no shiki gentle. Bandalet shiki gentle ki priang. Kanan ki jing try ki jong Mynsiem Bakhuid ki bakraw. Berkat taruh ki dangmi ki bapen syaman pen kelumar. Bara bagi pen kelumar ki apostol ki let no shiki pergi Jaka. Fin puli ki ni fin lap na ki kam ki apostol kalanong ka Mawlai. Fin lap baga Bible kong ngap ngan puli. Kedekhat kaba kalanong ka Mawlai kedekhat kaba sabu prakong. Habagi gentle ki layo sngo ki ni ki la sngo kumen. Ki layo penan buram ki Ktien U Blei kat balatung yaki shiki jingim ka babam jukut ki langet. Lapen sapriang yaki Ktien ki jong try ki leng saudong ka Ri-Bhoi.
Ke Bible kong en rai na kita ki jiu ke le pen shoy ki kan thai ke Ri Blei ki ba khra ba tri ba ki rang ba jo ke Shillong ki le pen ki ye ke jingle ben yo Paul ba Barnabas but ki la be no ki na ki phang junkie fi ke ne ke ba be yo Paul ba Barnabas na ki phang junkie ha ba ki ya ye ke jing trai ke jo Mynsiem khoi ke ne ke ba fi be ye ke jing trai ke jo Mynsiem khoi Bible kong rai ki le kan ter no ye ke domet na ki kijat junkie Shiki, bat kilapay siya ikonium, nga kwa vinyo ni Ktien. Ti la pendap iya kita kisenran, daga jingmane, bat daw Mynsiem Bakhuid. Fi siya sinang gilet siya si Jaka banan ki Jew. Eregi kintat iya ka jingtray ka daw Mynsiem Bakhuid, ki be'no igini ki brio, ki baw blay la say daw Mynsiem Bakhuid. Fi adu mentan nami ke briu ke badan ke jingtray ke daw Mynsiem Bakhuid la wit de ke babon nami ke briu ke badan ke ding ke daw Blei ke jingim ke baw Blei usay ke ba me ding po junkie begin ya lap ye ke ba day begin ya ke lenti ke ba shisha ke daw Blei kanang ke jingwet ke ba kraw ke jingshakri bala persyaman kan ta no ke la be yo Barnabas ba di Paul namar ki pentut ye guru kom jinget jungi jiu ka ba hiar pateng la pateng banda bo Paul bo Barnabas ki haban kynduh ki let che ikonium nda pa ye ikonium ga Bible kong la pendap ye ki senran daga jingmane bat daw Mynsiem Bakhuid haga Jaka ka ba ki brio ki priang ki nget hang ta finyo ye ka jingtray ke daw Mynsiem Bakhuid yang na ni ke Jaka ay gani ke jingkren menta ke Sngi ngada kwa palat bagani ke jingkren kan rung syaki yeng ki sem ke jofi lada fidele legi bala along kristan da perkhat bahaya gani ke Ktien ngan wanra biang ke ke poin gani ke por kat bangadang yo por ngan kam keren ni gani ke mat gani ke klemat Balei ngi Kiar naw Mynsiem Bakhuid Nabi puli na ke Ktien ke U Blei finyo kaway ke daw Balei ke Balang ke Kiar Balei ke brio ke Ri Blei ke Kiar ye ke jingtray ke daw Mynsiem Bakhuid ngan puli na ke Bible singap ngan puli ke jingtray ke daw Mynsiem Bakhuid ngan puli na ke lanang ke bakhan riu daw Yanis na ke dekhat ke bakhan ar u jisu uong ye ke senran ye ke ni ke Ktien ngadang dan shibon ki ruban ong happy Henry pimpat la sha ye ki Bynta fika ni ke Ktien kedai ke bang kwa ngan da pen sha ye fi ndaw jisu u hika ye ke senran uyo ye ke limitation la ni ke taka jingla ke capacity ke taka jingla brio ke badana ke senran uhikai nrei ke tu ke jing hikai ke senran kimla kit ye ka ke tu ke por bat uji suong ngadang dan sebon pa ke bangan itu ipi hari pimpat la bansa yaki menta anga kwa te benes ngotro ikata Ktien what kisenrande kipala de Diengdoh Blei kipala de kynduh Blei kipala ino ki kam ki jam kipa shong me ki kijat jo jisu kim la de ban sha ya ki Ktien ki bo jisu kren kim la de ban kit aga jingmut junkie kim la de ban snot lut ya ki ka bo trau kren ki jingiaroh junkie ima ga jo Blei kim la baru jisu ong ini Ktien ngadon shibon ki bangan itu ipi hari pimpat la de ban sha sedang man snot ye ke condition jo ke jinglong jo brio hang ta
Compare de la de God no Blei la Shakri U Jisu. Henry la de klem Mynsiem Bakhuid kim lade jingikai Ktien U Blei pim la Sohthri. Teng nang yang nang ni nang kran Ktien U Blei. Ngamong mga kran nang ni mga Sohthri lot Henry nga Sohthri yagani. Ngan kran shine nang ni. Da fisngau bahana pimsngau baharo ngan ong yagani Ktien. Shabar nakajing penpau bat kajing hikai. Kapawan no Mynsiem Bakhuid. Ktien U Blei kam dan jingiaroh bat kajingim tau brio. Shabar no Mynsiem Bakhuid. Clearly, daga bashai ngam compromise kata ngakren daga jingslor. Ngala puli ba ga Bible. Ngala yo iba yung ga Bible mlats nga to daga klebrio. Ngala yo iba yung Ktien U Blei mlat ban nga to lot ik jingmat ga badana po Jaka la da kam daga jingpen pau ga Mynsiem Bakhuid. But kani ka ba ang Jisu ni kisenran kadai pimla rute ban kit yaki eki bajilio haini I human mind ibarit palat kani kadai kabala persat Mynsiem U Blei kani kadai da ka waipat ka pertai ka bagan Mynsiem kabala da unong to ya kani pensyai pila ban baklaru ika namarunong to ika ni de Mynsiem Bakhuid la fikwa ban syai let chow nong to baru Jisu ong ika ni nong ka bakhan reo ka bakhan al yagi senran ngatan shibon ki bangan to ipi Harip himla syai ki Bynta. Fitip uang gumno khat ke bakhat lai. Bet ngan puli ke khat ke bakhat lai. Henry ndalawan mau Mynsiem jongka jing shisha ken. Singap ay ni Ktien. Yalam yapi. Shaka jing shisha baro. Fitip Balei ka Balang ka Kiar no Mynsiem Bakhuid. Balei kinong kren, kinong yalam, kim tre ban kren biang lani ban pediang Mynsiem Bakhuid. Namar Mynsiem Bakhuid. Ude Mynsiem jong jing shisha. Umde Mynsiem ubam shisha. Mynsiem Bakhuid uwan jeng pertai ude ubawan no Blei pa no Blei ko na beneng naga Jaka jong jing shisha hakabaka bom shisha kamda nang ta. But ndahabaw Mynsiem Bakhuid uwan jeng pertai ukwa ban wanra iya kita jing shisha haga Balang haki Nonglam haki banget iya kita jing shisha. But patay, pensyai, kren, yalam. Baki brio ke Balang, ke Ri-Bhoi Blei, kideban Sohthri, yaka ba shisha. But baka bam shisha, kamdan jidai baru Blei. Nakatagadaw, ndahabang imut banyat, but ke Jingduwai ke Mynsiem Bakhuid. Yaw Mynsiem Bakhuid la ay kerteng daw Jisu. Mynsiem jong jing shisha. Fitip kay ka jing shisha. Pilat usyang markhmat balu Jisu. Ukli yaw Jisu kay ka jing shisha. Fitip ya ka jing shisha. Fimlaman Sohthri. Lada kam daw Mynsiem Bakhuid. Mynsiem U Blei Mynsiem jong jing shisha.
Undawan unyalam yapi siya jing shisha baro ang Bible. Ngan pulilot igani ang naman unam kren na din rey ke rukal ba unyos ngaw kren pen pau yapi happy ke ban sawan. Nga kwa ba pinyo igani. Fi Mynsiem Bakhuid Blei Mynsiem juga jing shisha. Unyalam yapi siya jing shisha. Tika taga jing shisha. Ngan siya pinilang di fiya ni kapar. Ka jing shisha ka ba day. De U Blei. U Blei uday ba shisha. Kabam shisha kamdan. Yo saitan lakhat yo ukpa jang ka jing lam leer. Ukpa jing iba breng. Uday U Blei jang ka jing shisha. Fitip ka ka jing shisha. Ka jing shisha de Jesus Christ. O Jisu ang kumno ka gospel ka jong Yohanes na makhatsa o nakat manriwang ngaw balang ka linti ka jingim bat ka jing shisha. Mdano bala manuwa na ukpa. Haray tang na nga o Jisu. Pinapuli ka gospel ka jong Yohanes. Kalanang ka bakhat niyo ka bakhat niyo. O Jisu ang pinkantangi kisanran. Daga jing shisha ka Ktien U Blei. Kalang ka jing shisha. Tagadaw ngiyo yo Blei kupaw balang Blei jong ka jing shisha. Ngiyo yo Jisu balang ka linti ka jing imba ka jing shisha. Ngiyo yo Mynsiem Bakhuid balang Mynsiem jong ka jing shisha. Ban ngiyo yo ni ka Ktien ka jong Blei ka bali ka Ktien jong ka jing shisha. Baru Jisu song. Haka gospel ka jong Yohanes kalanang ka bapra ka dakhat ka balay puar. Bat pinyo ito. Ya kata jing shisha. Bat kata jing shisha. Kan pelano. Yapi ang Jisu. Balai ngiyat kiar na Mynsiem Bakhuid. Namar ngimla yang nga jing shisha. Ndahaba ka ba shisha kawan? Kanyat dot dia ka bam shisha baro. Bat ka jing shisha. Kada ka jinglong tenrai jong Blei. Bahagawai ka Sngi. Day ka jing shisha. Kapan yang kani ka pertay. Kada ka jing shisha. Kapan job. Patungin umlong na kabam shisha. Tungin let siya ka jing shisha. Daka bangi siya. Iya ka jing try ka jong Mynsiem Bakhuid. Namar Mynsiem Bakhuid. Ulang Mynsiem jong ka jing shisha. Fi na puli ang Bible. Ngan chuan rai gani kandiat. Fiyo iba Mynsiem Bakhuid jong Blei de Mynsiem jong ka jing shisha. Kabam shisha kam layang. Fiyo iga nuksan na pipuli ki kam jong apostle. Haga baga Balang ka baningkong kalayat hau Mynsiem Bakhuid. Unum yalam siya bam shisha. Fiyo iga lanang kabasan. Jong ki kam ki apostle. Haga baga dan ka jing ya ay siya ka kam ka jong Blei ka ba lapan ki daw Mynsiem Bakhuid. But we can mau gitu ki Shillong wa ananias baga safira. Haba ki wan le mele kung bagi ay gitu ki jingmi. Kan bagi buri no shibenta na jingdan jonki. O pitra suang balai fi kwa ban ile persha ki jing shisha. Balai fi kwa ban ile persha yo Mynsiem Bakhuid. Namar Mynsiem Bakhuid utip ki jing shisha. Wong piklam syukur yang na syukur U Blei yo Mynsiem Bakhuid balang U Blei jong ka jing shisha. But vi yu ananias kelani apa yang mani ke safira ke kelani apa yang mani la ba ki shabar ka jing shep tengawan. Fi hagini Sngi kadang ke kendram ke jing syekr Blei ke jing bambet agaliang ke pisah denga. Hey kam chao muta ka jingiaroh. Nama kamdan ka ba shisha. Mynsiem jong Blei. Ukhlem yo tray ka ba shisha. Anay ladangi ailat. Ladangi priang yo Mynsiem Bakhuid. Ladangi priang ka jing tray ka ba shisha. Ka jong Mynsiem jong Blei. Ka bam shisha ka numla baniyang kamat. Jong Mynsiem Bakhuid jong Blei. Tagadaw na pipuli na ka Bible. Finyo iba ka ba shisha. Kadang jingiday ba Mynsiem Bakhuid. Nasuntunat na pinpuli na ka Bible. Finyo
Begitu ki ba ngi mentang ngila yait bakla. Ngi jet iki brio aga kam go jong blei begini shekri. Am kren persha ini no hrenga klem yo i gata na nga Bible. Ngi jet iki brio de bengile de mal de secret ballot de election. Bangi perkhat bagata de jingjet go jong blei. Vele de perkhat bagata de jingjet jong blei via laite na ge jingshisha go blong Ktien go jong blei. Hangne filap hangne aga Bible bagadan election. Ujisuan jaga pertai. Unnominate yagi apostol udwai berashimet daga jingpen pau jong Mynsiem ko jet iki kanan ngot. Nabi puli ki kam ki apostol wat aga Sngi ki baningkong habagi jet yaki arngot ban jet uway na preng jongki ba unlong wa apostol fiyo i ki bret ito ka jing kalay. Handrain na pipet aga lanang kabaan jongki kam ki yung apostol. Hadian ba Mynsiem ko ula hiyar siya nga pertay. Hangne fiyo i kadan biang ka jing kalay ba jet iki brio jong blei. Puli ki kam ki apostol nang bakhatlay. Ka Bible kong kila danang tayo ki temen besan ki nong itula pa ki brio jong blei ki bakraw ki liya sya jingit ki liya Jowai Sngi. Baru Mynsiem ko ula ong ki pinkir pangangayo Paul ba Barnabas siya kita ka kam ka bangalakot iki. Mano ba jet day Mynsiem ko. Kam dan ke election, kadan ke nomination ke bawan lagi brio ke jong blei, ki ba nang ki ba Sohthri, ki ba ailat yo ne Mynsiem jo ke jingshisha, but ngakwa bangan keren ni gani kendiat gani ke par. Ladangi Kiar, naga jingtrai ke jong Mynsiem ko. Ke Balang ke Lalang tang ke organization ke bakin japertai. Ki ministry, ki jingiasyllok blei, ki kalalang tang ki club bagan japertai. Kami per na ki seng sign pertai. Haga bangi hap anwanra, yaga pertai apa jong ka jingiasyllok blei. Ladangi Kiar, now Mynsiem ko, Mynsiem jong ka jingishisha. Takadaw ng yang nang niman ong. Nga perkhat ikan nga siyang nga puli nga Bible nga duwai. Nangayo sngaw yung jingklumar nga jingiasyllok blei. Nga tip. Bagi brio ka persyang ya kapan ya salt ya ka kam ko jong blei. Daki linti brio. Duwai te duwai tang ba mailat yung Mynsiem ko. Let siya kaan, let siya ko. Ban penbet ya ka kam ko jong Mynsiem ko. Mutdur hadukan no ka pensngaw si yo blei. Ban nga kerpat mentag Sngi. Baka ni ka jingkren ka Jaka. Kan pligi kamat bagan jaman Mynsiem. Baka ni ka kam jong blei ya ni ka pertay. Kam day ka jingi. Kaday ka jong Mynsiem ko. La ayo ubon wan ban yarap ban hikay ban yalaming isi ka jingshisha ban priyang ka nonglet kurim ka baklem to brea klemsti tari ka kam jong Mynsiem ko. Ladang iya Kiar. Sinungin pay. Takadaw nga kwa nga duwai figi bas ngap nga. Mynsiem ko jong blei de badan buram. Lafi kwa bau niya tray lang bat pi. Pihaban pendamil di ban ngait bat ban sliang ban terang. Mday tang mentag Sngi, mday nadu ni Sngi siya kaman. Manong terang nga terang palat. Yung ka jingtrai ka jong Mynsiem ko. Nganduwai haga ni ka par. Kupada ka jingkit kli nga kren ni ka jingikay. Daga jingat a blei bala kumno. Try nginom beno yung ka jingtrai ka jong Mynsiem ko. Nakayeng kasam, nakajingim jingishimat, nakabalang nakajing shakri play. Wara biyang ika jing tray ka jong Mynsiem ko.
Haga yeng ge chame. Wara biang ge jing trai ge jo Mynsiem Bakhuid. Haga yeng ge sam ge jingi. Ai ba ge jing shakri ge jing Jingduwai jingi. Ge jing kren jingi. Ge jing shakri Blei jingi. Kindai bay apo jong ge jing pensle. Bat ge jing pendabor. Ke jo Mynsiem Bakhuid. Shabar lang takin trai ngim kwa. Ya ge weipat ke ba kynduh ke ba brio. Trai ge dwai ba ge ni ge jing kren. Kan pelong ye ki Balang bali ke jing shakri Blei. Banginum yat Kiar now Mynsiem Bakhuid ubalang Mynsiem tu ke jing shisha. Ko pangada kerpat bamen penki ye ke brio bagin wat ye ke kamat ke jame. Bat bagin khat biang ye ke jing trai ke jo Mynsiem Bakhuid. Bangin ye biang ye ke buram ke jame. Ha ke kerteng ke donbor tam ke jo Jingiasyllok. Amen bat. Amen. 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 U Blei jingkyrkhu fi U Blei shibon. Hallelujah, you play, you belong. Hallelujah, our Lord the can is shown. Hallelujah, you play, you belong. Hallelujah. Oh, Balang